khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong shnong jong ka Mawryngpat ha ka sngi nyngkong jong ka taïew ki la wan biang ban pynshai halor ka jingkren bad da rap jot jong u Rangbah Shnong ka Mawryngpat, u Bah Kyrmenlang Shangdiar. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, ki nongshong shnong ki la kynnoh bad une u Rangbah Shnong ka Mawryngpat u la leh donbor haduh katta katta ïa ka shnong da kaba tuh ïa ka pisa jong ki paidbah lyngba ka ATM. Ki la ong ba une u Rangbah Shnong u la ujor ruh sha ki bor pulit ïa ki katto katne ngut ki nongshong shnong da kaba kynnoh ba ki la leit ban pom tuh ïa ki dieng na ki khlaw adong. Kumta katei ka jingleit ban ujor une u Rangbah Shnong ka la ktah shibun eh ïa ki nongshong shnong, namar ba wat tang ka pisa ban leit sha thanat ruh kim don. Bad ka long kaei kaei ka bym lah ban pdiang. Ha ka jaka ba u dei ban khot da ka jingïalang hapoh shnong poh thaw ban ïakren pynbeit halor kine ki kam, hynrei une u Rangbah Shnong u la shu leh donbor ban leit ujor sha ki pulit khlem da tip ka shnong, ki la ong. Shuh shuh ki nongshong shnong ki la wan ban pynshai ruh halor ka jingpynduh um une u Rangbah Shnong ïa kawei ka longïing lyngba ka skim JJM, bad haduh mynta kane ka longïing kam shym la ïoh um. Ki la kynnoh ruh ba une u Rangbah Shnong u la leit ban klun ruh ïa ki jaka jong ki paidbah nongshong shnong. Une u Rangbah Shnong u la leh donbor haduh katta katta ïa ka shnong, hynrei haba u wan kren sha ki lad pathai khubor pat u leh kum u suri kup snieh langbrot ban shu ïada ïa lade. Halor ka jingkren jong une u Rangbah Shnong dang shen ba kumno un sei ïa ka pisa jong ki paidbah haba um tip ïa ka password. Hynrei na ka liang ki nongshong shnong ki la pynshai ba ïa ka ATM jong ki baduk la shna hi da une u Rangbah Shnong bad u la shu bam ei ïa ka pisa. Namar kata na ka liang ki nongshong shnong ki la dawa na ka District Council ba ka dei ban weng noh mardor ïa u Bah Kyrmenlang Shangdiar na ka kam Rangbah Shnong ka Mawryngpat. Te halor kato ka khubor kaba la wan ban pynksan lyngba u Rangbah Shnong jong ngi na Mawryngpat, te ngi sngew ban kynrem khamtam eh ha kaba ma u u wan ha ka jaka ban pynjem ban ong ba na ka liang jong ngi kum ka shnong lehse don ki kam kiba ngi ka lait ka let ha ka jingbat ïa ka kam shnong kam thaw. Hynrei ngi ïohi ïa ka jingkren jong u pat de u pynksan ïa lade. U ong ba ngim shym la leh ïa kita ki kam ban thombor ïa ki nongshong shnong Mawryngpat. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban ong ba u la thombor khamtam ïa kane ka ATM kaba u la sei bad u la pyndonkam bakla. Te kine ki dei ki jingpynshisha na ka liang jong ngi kiba wan ban kren ha kane ka por. Te kine ki kot ki sla kiba ngi pyni ha phi kum ki social media, kine ki dei ki kot kiba la dep, u la dep ban leh ïa kata ka kam. Bad kane kawei ka long ba Shimti Mary Shangdiar, Nistin Ronsang bad ka Wanken Theodore Nongsiej, resident of Mawryngpat Village, East Khasi Hills, lodged a complaint that Kyrmen Skhem Shangdiar, Chairman of Village Executive Committee, Headman of Mawryngpat and Social Auditor of Mawsynram Block, plus Reverend Nonglait, Secretary of VEC and other member of VEC, without authority open Reserve Bank account with ATM facilities in name of various job card holder and fraudulently withdraw money meant for the job card holder. Te kine ki dei ki jingpynshisha na ka liang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong. Te kine ki kot ki sla te ngi pyni shai ha phi ba na ka liang jong kine ki briew ki la dep ban FIR bad ka case number kaba long 407. 407 kaba dei ka case number kaba ma u u la shah khot ha ka hajir. Te kine ki jingpynshisha na ka liang jong ngi. Hooid, na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi don kata ka mynsiem ban ïatreilang bad ka shnong kumba la pynpaw da uwei u rangbah u Bah Bobing Kyllengdoh, uba ong ba na ka liang jong nga nga long uwei u dkhot jong ka shnong, Hynrei hadien kata namar balei, namar ba ngi shem bad ngi lap ba une u rangbah shnong u la leh donbor ïa ki kam ki jam hapoh ka shnong ka thaw. Dei na kane ka daw ba ngi ngi wan shakhmat ban pyni bad pynshai khamtam eh ïa ki kam ki jam kiba ma u u la leh donbor ïa ki nongshong shnong hapoh ka shnong jong ngi. Tang kumta. To haba ïadei bad ka jingwan jingmih jong ki lad pathai khubor ha ki rynsan social media, haba ïadei bad ka jingwan da rap jot jong u rangbah shnong Mawryngpat, Mister Kyrmen Skhem Shangbiar, ïa ka jingthombor ïa ki paidbah, ki duk ki suk, ki riew kynthei, ki kup shiliang, ki sem shiliang hapoh shnong hapoh thaw. Ka la long kaei kaei kaba bakla haba ïadei bad kane namar ba ngi don hangne ka jingshisha ba ine iwei i longkmie iba la ïoh ïa ka notice na poh police department ba u la shu ai ha u pulit khlem da tip ngi kum ki paidbah nongshong shnong. Te dei namar kata ka daw ka jingleh jubor jong u ban ai pulit ki paidbah, haba ïadei bad une u Bah Fullmoon Kharlyngdoh, ine ine ruh la shah ai pulit. Haba ïadei bad ka jingshah pharep ïa i Bah Ormising Kharlyngdoh ha ka jingtwa jong kata ka fencing, kane ruh la shu pharep, hynrei khlem ïohi, la shu ai pulit. Bad ïa kine baroh hi kum ki paidbah nongshong shnong, namar ka jingleh donbor jong une u rangbah shnong ban ai pulit ïa ki paidbah. Dei namar kata ka daw ba ki la pyntip wat sha ki bor jong ka hima ban tuklar ïa kane ka kam, khnang ba kan wanrah ïa ka jingshong suk shong sngain. Namar ba ban shu ai pulit ïa ki paidbah kam dei ka rukom. Hynrei donkam ban tip, ban tohkit, ban leh ki investigation hapoh shnong hapoh thaw shuwa. Hynrei ban ong ai direct sha u pulit, kata kam shong nongrim. Te dei namar kata ka jingda rap jot jong une u rangbah shnong ba u ong ba ka shnong Mawryngpat ka shong suk shong sngain. Hynrei haduh mynta tang ha kine ki bnai kiba la dep, kaei kaba u la leh? Dei namar kane ka daw ba ngi kum ki paidbah hi, bad nga hi kum uwei u samla, ba nga ju mih shakhmat ban tuklar haba ïadei bad kane ka jingai pulit kha kha une u rangbah shnong. Te haba ïadei bad kane ka jingai pulit ïa ki paidbah, ka long kaei kaei kaba ktah madiong ïa ka shnong ka thaw, bad khamtam ïa ki riew kynthei bapli kiba shah ban beiñ, kiba shah ïuroit ïa ka hok longtrai jong ki paidbah. Halor kaei ba une u rangbah shnong u jor sha ki pulit ïa kita ki? Haba ïadei bad ine iwei i longkmie mo, Smith, Doris Nongsiej, ka dei na ka kam thohding Lawadong. Ka dei kam thohding Lawadong. Te lada ngin ban ïathuh ïa kata, ka mut ka la shim por, te nga shu kwah ban ïathuh tang kata. Te haba thohding Lawadong, ha jingshisha la dei ban tip da ka, ngi ka bor jong paidbah hapoh shnong donkam ban tip, ka dorbar pyllun jong ka shnong la donkam ban tip. Namar ma i shu ai beit direct ha u pulit, i leh ïa ka investigation jong i tang hapoh ka AD jong u. Hynrei ha ka dorbar pyllun jong ka shnong pat um rah phi. Te dei namar kata ka daw ba kane ka jingleh jong u rangbah shnong hi ka la ktah sha ïa ki riew kynthei. Lada jia ba register case ki pulit, mano pat te ban bsa ki khun jong ki? Balei um pyrkhat kum ïa kata ka jingpyrkhat, um don. Dei namar kata ka daw. Bad kawei ka jingkynnoh ïa u Fulmonson Kharlyngdoh, Fulmonson Kharlyngdoh. Kane ruh la shah pharep ba tuh ding na Lawadong, tang ba ïaid lynti la shah pharep. Te kane, kine baroh la ngi na ka liang jong ki, kine kiba shah kynnoh ne ki la pyntip shapoh ka hima. Te ngi sngewburom eh ïa ka hima ba ka la tuklar ïa kane ka kam. Bad nga ngeit hi kum samla ban wanrah noh ïa ka jingkhuid jingpliah ha ka shnong ka thaw. Ym dei ban long haduh katne ban shu jia kha kha kine ki jingai FIR. Ka mut ba shaei kata ka bor jong u rangbah shnong u buh lada u leh kumne. Ka kam thombor to. Haba ïadei kata ka jingai pulit kha kha, nangta ka jingklun jaka jong u ïa ki jaka jong ki paidbah, katba ïalade u klun jaka, kata phi ka kam thombor. Bad haba ïadei pat ïa ki jingpynduh ïa kine ki skim JJM. Phi, ka jingpynduh ïa kine ki skim JJM, ka haba ïadei bad kata kawei ka longïing, ka ïing jong i Bah Simior Syiemlieh. Ïa ine i Simior Syiemlieh, hooid la weng shnong hi. Ïa kata ruh nga ruh nga tip kum u samla la shah weng shnong. Hynrei u pynduh ïa ine ka skim JJM. Bad ine i khun jong i Bah Simior, kum i khun Khadduh, i la buh ïa ka jingthoh ha khmat jong ka shnong, ha khmat jong u rangbah shnong. Bad kyrpad ïa i ban sngewbha ban pynïoh lem ïa ka skim JJM. Hynrei u rangbah shnong tang ban receive ïa ka shithi ba i leit buh ruh um receive te. Ha ka media ba mih i ong ba tang ban pyntip ha shnong phim wan, phi wan ha media. Kata phi, ine i ba shisha shangpliang i khun trai jong i Bah Simior, balei weng shnong sa ïa i? Kata ka jingkylli. Te dei namar kata ka daw, bad kumba i ong ba ka ïing jong i ka dei ka ïing ba thymmai. Ka ïing jong i ka dei ka house number kaba 69. Bad ka ïing jong i ka dei kane. Te balei pat i ong ka ïing thymmai? Ïa kane ka ïing la shna, wat ïa une u rangbah shnong ruh um pat kha kata ki por ba shna kane ka ïing. Phi i, ka jingkren jong u ka long beit ba u shu da rap jot ïa kiei kiei ba la leh donbor te, ba shnong pathaw. Te dei na kata ka daw hi ba ngi sngewphia ïa ka jingleh jong u, ïa ka jingleh donbor jong u, kata ka daw ngi wan ban mih biang hangne sa shisien ban pynshai paidbah haba ïadei bad kine ki jingleh thombor jong u. Ha, ha, ha. Ba shah ai FIR ïa ka ATM ka. Aha, ngi dei ma ngi hi ba pynïarap ïa ki. Wat sha tnat police station ruh ngi dei ma nga hi ba pynïarap ïa ki. Bapli, balei im pyrkhat tang ka bai kali ban leit shapoh police station ruh im don. Balei im pyrkhat. Te na kata ka daw phi nga sngewphia ba ïadei bad kane ka kam thombor jong une u rangbah shnong. Hynrei kaba paw sha ka media pat i leh thik kum i suri kup snieh langbrot. I shu ïada ïa la ka jong ka jing, ka dei hok ban ïada. Te nga hi kum samla ka ju long barabor. Mo, nga shu ai nuksa ïa kawei ba lada u phan shi byrni u pyut. U don tang wei u phan shi byrni. Mo, u phan u bha shi byrni hynrei u pyut tang wei. Kum u samla hi nga kwah ïa kata te. Ïa uta u phan u pyut ngin shim ban ngin bret. Ka dei kata. Hapoh shnong hi ngi dei ban long kumta. Namar kaba mih ha social media i leh thik kum mo, kum nga ong mynne, i leh thik kum i suri kup snieh langbrot, i bym leh ei ei. I phla ïa ki bym shong nongrim hapoh ki rynsan social media. Te dei namar kata ka daw ba ngi sngewphia bad ba dei namar kata, namar katkum ka jingpynduh ïa ki jingmyntoi na kine ki, ïa kane ka JJM. Te ka long ba ha kato ka sngi ba i pynshai mynta ka 19 tarik jong une u bnai February 2026, i wan ban pynshai hangne hi bad i ong ba katkum ka census. Kane ka ïing jong i Bah Simior, ka ïing jong i Bah Shisha Shangpliang, ka dei 69 number. Bad balei de ïa kane ka toilet kaba ma i i ïoh skim. Hapoh shnong i dang ïoh mynta u snem, ha kine ki snem kiba la leit noh lai saw snem. Balei i buh um ïa kane pat? Phi. Te nga lyngngoh bha balei ba u kwah pat ban wanrah kita ki jingkhuid jingsuba ha shnong ha thaw. Lada ym don um bapli ki hap leit, kim banse ban leit sha thaw sha tam. Hato kan suba mo ka shnong ka thaw lada khlem ka um? Kumba nga la kren na katu sngi ba ka um mo, water is very essential for us. Ka dei kata. Te donkam hi ka um. Te haba ïadei bad kita ki ïing thymmai ruh ki dang don shibun. Te kata ka jingai pat jri jong u ïa kata ngim tip. La u ai ne um ai ngim tip, hynrei ïoh lehse ba u ai kata ym lei lei. Hynrei ki don pat ki ïing kiba ki thied hi ine pat jri. Kumba u ong ba nga ai ma nga. Kata ka long be-aiñ phi, ka long ba u shu kam trai ïa kiba ki paidbah ki thied ruh. Te dei namar kata ka daw. Em, haba ïadei ba don hapoh census tang kane kawei hi ba pynduh. Bym ïoh tang katu kawei. Bym ïoh tang kane kawei hi. Namar ba phi balei ba um ai, ka daw ba u ong ba la weng shnong ïa u kpa. Te ka dei hok kane ka khun Khadduh, kum ka khun Khadduh mo, ki Khasi jong ngi ki long trai ïa ka ïing jong u kpa lane ka kmie. Te ta ka daw i la pyntip da ka shithi ba don burom jong i ban buh sha u rangbah shnong, hynrei u rangbah shnong tang ban peit ïa ka shithi u shu peit. Ta ka daw u khlem treikam, u khlem shim. Ha jingshisha lada phi kwah jingïasuk hapoh shnong hapoh thaw, khot kein ïakren ïa ki. Te dei na ta ka daw phi. Ha kaba ïadei bad kane ka jingpynduh jingmyntoi ïa kiba pyrshah ïa ka shnong ka thaw, la bat tang ïa uta hi uba leh. Ym dei ba ong ba teh khom lang ïa ki khun ki kti ka pateng ïa ka ïing ka sem. Kumba ïakren ha ka rai jong ka dorbar ngi, uta ba leh ki kam dakait, ki kam pyrshah shnong thaw, tang uta hi. Te balei ban teh ban khom, ban teh mraw ruh ïa ka ïing ka sem, ban pynduh ïa ka jingmyntoi na ka bynta kito ki khun ki kti kiba don hapoh ka ïing ka sem. Ta ka? Ka dei kata. Nga ruh sa shisien pat nga wan ban pynshai hangne na ka bynta jong utu u rangbah hi kiba la ïa wan ban pynshai halor jong ka media. Bad nga ruh nga pynshai na ka bynta ba itu i ex rangbah shnong iba la pynpaw ha ka media ba nga long kum u ex rangbah shnong. Kumba i ong i Bah Kyrmen ba ngi don lang bad u, ïa, ngi don lang bad u ex rangbah shnong ba dei u Buming Kynangdoh. Te halor kane ka nongrim nga sa thamula bha ïa ka jingjubab jong u ba u ong ba nga ruh nga dei u dkhot jong ka seng dorbar ha ka por jong u. Kata te kam lah ban long, nga ngam dei. Hynrei ka jingdei jong nga u dkhot ka jong ka seng dorbar ka dei tang ha ka por jong u Kyrmen Shyngdia. Kata ka dei shisha. Te na kata ka daw nga phai ïa kane na ka bynta jong kane ki kam jaka. Namar ïa ka jaka kaba ngi trei ha ka jingai ha ka media ka jong ki, ki ong ba ki kwah ban ïatrei donbor tang kine arngut. Te kam dei kumta. Ka jaka kaba long kaba heh bha. Ka jaka ka la don kumba 3 lane 4 akar, lada tam na duna, ka long kumta. Bad ïa kane ka jaka ngi hem trei, ngi tang baroh ngut la baroh kane ka jaka. Hynrei ka dei tang khyndiat, tang mar khyndiat, kumba ngi ruh ngim sngewkwah hi, ngim lah hi ruh ban trei ïa kata ka jaka haduh baroh kata ka jaka. Ngim lah. Namar ba ngi trei hi katkum ka jinglah ka jong ngi. Bad ïa kane ka jaka ngi la trei naduh u snem 2013-14. Hynrei ka rai dorbar ka wan hadien jong une u ex rangbah shnong u Buming Kynangdoh, kaba mut ba ha ka snem 2016. Te ha ka snem 2016 ki shim ïa kane ka rai, tang ba na liang jong nga kiba ngi la trei shuwa ha shuwa ngi pyrshah ïa kane. Ngi la pyrshah lypa ïa kane ha kata ka por. Tang ba ki khlem pyrkhat ïa ki paidbah kiba la dep trei. Wat u Bah Buming Kynangdoh u don ka jaka ha kata ka jaka. Tang ba haba ma u u sngewbha ban ai kata ka shnong te, ai ken. Ngi te ngim shah te, ngim kwah te ngin ai kata ka shnong. Namar ngi la trei, ngi la pynlut la kum sep la kum sar, ngi la pynlut la ka spah la ka hajar, hato ngin shu ai ei noh ha ki briew? Kam dei kumta. Te na kata ka daw nga ong ba ïa kane ka kam jaka ngim dei ba ngin dukor lut baroh. Bad ïa kaba kumba ngi la pynpaw hato kaba ha ka sien ba nyngkong ba ngi wan ha kane ka social media, ngi ong ba kane ka jaka mut ban wanrah da ka company. Ïa kata ka company ym dei ba ngi, ïa kata ka company ngim dei, kam dei ba ngi pynsangeh te. Ym dei kumta. Hynrei ka dei ba ngi ong ba ïa kane ka jaka ngim hun. Lada long kaba lah mynta ïa kane ka jaka ngin pynsangeh, hynrei ïa kane ka company ngin rah sha kawei pat ki jaka ki bym ïatyngkhuh bad ki jaka jong ki briew. Lehse ki nang don ki kum kita ki jaka. Hynrei na kata ka daw kim i mon ban rah shawei, hynrei ki pynskhem beit ban buh beit ha kane ka jaka. Ba dei na kata ka daw ba ngi sakhi, ngi saksai ïa ka hok jong ngi ki paidbah. Hato lada trei wanrah ïa ka, kumba ngi ong ha katu ka sngi kaba ngi wan ha ka 17 tarik, kumba nga ong ha katu ka sngi, lada ïa ka hok u paidbah phin shim noh, kaba mut ka long kaei kata? Hato kan dei, kan don ka jingpynsngewsih ïa ki paidbah hapoh shnong? Hynrei lada ban wanrah ïa kita kiei kiei kiba nabar ban pynrung hapoh jong ka shnong ka thaw khlem ka jingïahun, khlem ka jingïasuk, hato ka long kaba bha? Bad ki don ruh kiwei ki kam ki jam ba la liang jong, lada ngi shim ngi detail bha ïa ki kam kiba dei na u rangbah shnong barim ruh ki don hi, tang ba ngim kwah ban khlieh ïa kita. Bad halor jong une u rangbah shnong ba thymmai jong ngi mynta, u Bah Kyrmen Skhem Shangdia ruh ki don ki bun ki kam kiba ngi ngim lah ban detail bha, ban da pynshai bha eh, namar ka long ka Kam long kata ruh, namar ba ngin da pynshai haduh katta, hynrei ngi shim tang ki mat ki mat kiba ngi dei ban ïakren. Te na kata ka daw nga ong ba ïa kine ki kam jaka ngi la phah ha ka Executive Dorbar jong ka hima, ha khmat u Secretary, ba ngi la pyntip ïa ka, ïa kane ka jingjia hapoh shnong, te ka jingïakhih ka jong ngi, bad kumjuh ruh ba u Secretary u la shim hi ïa ka kam, tang ba ka shu long ba balei pat ngi la leit mih shi leit mih na ka por sha ka por, haduh mynta pat kam wan kano kano ka jingshai hapdeng jong ngi ki paidbah. Dei na halor kata ka nongrim ba ngi sa leh ïa kane ka kam ban pyllait syndon da ka media katkum ki kam kiba u rangbah shnong u leh. Ka dei kata. Ta sngew ban ai khublei ïa phi ba la ïa don lang ïa ka por khamtam ïa kine kiba la wan hashwa, nga kam don lang ïa ka sngi bun kine. Hynrei mynta ka kynti nga kum uwei u nongshong shnong jong ka shnong Mawryngpat, kum uwei ba don bynta ha ka jingïapeit ïakhmih ka jingdonkam jong ka suk ka saiñ ka shnong ka thaw. Te kum ban shu ban rah sha kaba ïadei bad kane ka bynta ki nongkitkam jong ka shnong ka thaw. Kumba ngi tip hangne kane ka shnong ka thaw ka jong ngi ka la long kum ka kam ïing kam sem. Namar balei? Ki nongtrei, ki nongpeit nongjngoh ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi ki don tang kiba ïing kiba sem suda. Bad dei na kane ka daw ba lait ha kane kum kiba ïing ba sem ba lait tang i Bah Boming Kharlyngdoh bad i Bah Lesten Wanniang bad ine i Bah Bros Nongsiej bad i Bah Kalinus Nongsiej. Hynrei kine kiba don ka jingïadei kum u Bah Boming Kharlyngdoh bad Bah Lesten Wanniang ki ïa snoh lang bad ki. Hynrei kine arngut kiba ngi ïoh ban ïakren ban ïasngew bynta ïa katkum ka jingtreilang jong ki, ki mih shabar. Namar ka don ka bynta kaba ki i, ka don ka jingduna, ka jingleh bakla ha kaba ïadei bad ka kam shnong kam thaw ban pynmong, ban pynsohsat ïa ki nongshong shnong. Te dei na kane ka daw ki mih shakhmat ban mih na ka mih jingïalong kawei jong ki, ban mih shakhmat bad u paidbah, ban wanrah, ban ïakren, ban pynsngew ïa kaei ka jingleh donbor jong kane ka ED shnong, khamtam ha ka jingïalam jong une u rangbah shnong Bah Kyrmen Skhem Shangria. Ki don hangne ki kyrteng jong ki nongkitkam jong ka shnong jong ngi, kiba don hangne ki u rangbah shnong Kyrmen Skhem Shangria. Nangta sa u Kines John Nonglait, u kynum trai jong u. Nangta u Bah Marcos Shangdiar, u kñi trai jong u. Nangta sa u Lebenson Shangdiar, para trai jong u. Nangta u Hopefulman Shangdiar, para arkmi trai jong u. Pramton Ïawrot, kynum trai arkmi jong u. Plesterwell Nonglait, kynum arkmi jong u. Ba lait dei tang kine arngut bad Bah Boming Kharlyngdoh bad Bah Lesten. Te ka long hi, ka la long kum ka kam ïing kam sem. Te dei na kane ka daw ki lah ban leh ïa kaei kaei ka kam hapoh ka shnong ka thaw na ka jingdei jong ki. Bad dei na kane ka daw kine ki arngut ki mih shabar na kane ka jingïatreilang ba ki i ïa ka kynroh kynrang ka jingleh donbor ka shnong ka thaw. Nangta kum ki kam, kum ban rap shisha ïa ka kam jaka. Kumba ngi tip ka synshar khadar ka Hima Malai Sohmat Syiemship, ka khyndew bad u syiem bad ka jaka ka dei ka jaka raid lang. Bad mano mano ba kurup bad ba trei ïa ka jaka uta u long trai. Ym dei ba ong ba bat ha ki shnong ki thaw. Ka shnong ka thaw, kumno synshar shnong, u synshar tang ïa ki ïing ki sem, kat ka jingdon ka ïing ki sem. Bad ïa ki jaka, haba donkam ïa ki jaka, dei ban ïoh jingbit na u syiem, na ka hima, ban skud ïa ki jaka. Hynrei kumba ngi ïohsngew ha ka jingkren kaba la pynphai da ki, ki ong ba ha ka dorbar la dep rai ban leit klun ïa ka jaka. Te hato ka dorbar ka rai ban klun ïa ka jaka, bad mano ba ai jingbit bat ïa kato ka jaka ban klun ka shnong, ban pynlong jaka shnong? Bad ha kano ka rukom uta u briew ba ai ïa kato ka jaka ban pynlong jaka shnong, u lah ban ai khlem da inquiry, khlem da peit, don em ki jaka jong ki nongshong shnong kiba trei ïa kato ka jaka. Te kata ka bynta kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka por. Nangta ka jingker sainar shiah ïa ka Lawdong shnong jong ngi. Ngi kwah ban ïakren hangne da kaba shai. Namar ha ka liang jong ki paidbah nongshong shnong kim don jingtip ei ei. Hato kata ka jingker sainar shiah ïa ka Lawdong ka dei da ka scheme ne ka dei da ka pisa shnong? Kata ruh kawei ngi kwah ban ïakren ha kane ka por. Nangta balei ruh ba leit ker sena shiah ïa ki jaka jong ki riew shimet kiba la trei, kiba la ktah, kiba la don ka jingïoh da u soh ba trei shitom ha kito ki jaka. Ba la leit ker palat ïa ka bym dei shuh ka khlaw jong ka shnong ka thaw ka law ka dong. Nangta kum ka jingkynthoh ïa lade ba wan hadien ban long kum u rangbah shnong, u klun ïa ka jaka kaba heh ban pynlong ka jaka la jong. Hynrei kine ki rangbah, ki longkmie, ki nongshong shnong kiba la kam ïa ka jaka katkum ka rai jong ka hima, ki jaka lait mano ba lah ban kam, uta u dei ban kam, ba ïoh ban trei uta u long trai. Te balei pat ïa kine kiba la trei la kham shuwa jong u, ïa leh shitom ban kynnan ban pynkylla long ki jaka shnong. Te dei na kane ka daw ngi ïohi ka don kaei kaei ka jingleh donbor ïa ki nongshong shnong da ka bym kheiñ snep shuh ïa ki rit, ïa ki ria, ki bieit, ïa ki kup shiliang ki bym don jingnang jingstad, ki bym don jingshemphang. Te dei na kane ka daw ngi mih shakhmat, ngi la ïaid shakhmat katkum ki kyndon jong ka aiñ, katkum ki rukom synshar shnong synshar thaw, ngi la mih ha ka hima, ngi la mih hapoh District Council, ngi la kwah ba kan don ka jingphai khmat ban peit sha ngi, ban khmih sha ngi ïa ka jingïohi jong ngi kaei ka jingdona hapoh shnong thaw. Te tang kata nga kyrmen skhem ba kin sa ïohi ïa kiei kiei kiba ngi la kren ha kane ka por, ba ngi kyrmen skhem ba kin ym mlien ban tap miaw ïa kiei kiei kiba ki la leh, ba dei ban bishar da kaba khuid da kaba bha, ban khot ban ïakren ban pynbeit pynbha ïa ki jingdona. Itu jong une u rangbah shnong ïa ki ATM mynha u snem 2020. Ngi i ki social media ba u wan pynshai ba mynta la lai snem u khlem bat shuh kum u chairman jong ka VEC. Te ha kito ki snem 2016 la shna ïa kine ki ATM. La shna hi bad jong kine ki ATM jong kiba dung, ki job card holder, bad la shna hi da une u rangbah shnong, bad ki la sei ïa kane ka pisa. Bad kine ki ATM ba ki wan buh ha ïing jong kine ki briew, ki wan buh ha u snem 2020. Ka mut ka pisa saw snem la shu bam ei. Hi, la shu bam ei, te dei namar kata ka daw ba ka jingong jong u kumno ban lah ban sei kata ka ATM, hynrei kaba paw hi kaba la sei, saw snem u bat ïa ka ATM. Bad ine i Bah Kaldinus ha kito ki por ki dang ïadon lang ha ka ED jong u, bad kum u CC mo ha ka kam job card. Te i ban, te i la phah ïa i ban withdraw ïa kine ki ATM ha ïing jong kine ki briew. Bad la lap ba la sei ïa kane, bad la plie ïa ka ATM card ha kito ki por. Te dei namar kata ka daw ba kine ki lai ngut hi ki residents from Mawryngkneng ki buh noh da ka complaint, kum ka FIR report hapoh police department jong ka Mawsynram, East Khasi Hills District. Te dei namar kane ka daw ba mar shu buh ïa kane ka FIR jong kine ki lai ngut, kane ka kam u pulit u la shim kam bad ka la poi shaduh sha kti jong ka aiñ. Hi, ka la poi shaduh sha kti jong ka aiñ. Bad ki case number ruh ki don hangne, ka case number ka dei 407, ka hap ruh ha ka Indian Penal Code. Te dei namar kata ka daw hadien ba ki pulit ki la shim, ki la take action ïa kane ka jingleh donbor jong une u rangbah shnong, ka jingsei be-aiñ ïa ka pisa na ki job card holder jong ki paidbah kiba dei nongshong shnong. Ka mih noh ka kot khubor mynta ka 11 tarik jong u bnai Naiwieng 2020. Ba ki long, ba ka khubor ka kren shai ba ujor ki longkmie u rangbah shnong Mawryngkneng ba kynnoh ban pyndonkam bakla ïa ka skim 100 sngi. Bad ha kajuh ka por na ka liang ka crime ki la pynmih ïa kane ka khubor da ka ktien phareng. Mo, da ka khubor English hapoh ki Google. Te dei namar kata ka daw ba ha ka sngi ba i wan mynta ka 19 tarik, kaei kaei kaba i kren ka shu da jot ïa ka jingleh jong i. Hynrei katkum kaba ki la leh i, ka pynshisha te ba ïa kane la dep register case, balei pat i dang buhrieh. Nga dang mut ba i wan hangne in phla, in ïathuh ba nga la dep leh. Mo, haba ïadei ki kam thombor jong ki shnong ki thaw ruh, kita ki jingker sainar ïa kata ka law adong ruh, i la ka mut i klun lang ïa ka jaka jong ki paidbah. Kata Kumba katno tharai ka pisa kaba sei phi ïoh kein? Ïa ka pisa, ïa kata ka pisa ngim lah ban tip te, namar ka bank statement ruh ha jingshisha ki la don ïa ki briew, hynrei kata ka bank statement tip ki buh ne ki khlem buh, namar mynta haduh mynta hi ka dei ka passbook jong ki lai ngut te. Ka don shaduh shi ki kut, shaduh shi kut te, shi kut ai. Oh, tang lai ngut ne. Ha, lai ngut kiba shah leh. Shah. Nga ngeit bun hi tang ba kim nud te. Kim nud ban. Ka dei kata. Te ka jing haba ïadei bad kata ka jingker sainar pat ïa ka Law Adong, phi i ba i la leit ker lang ïa ka jaka jong ki riew shimet. Riew shimet. Te ki la shah ktah ïa kata, la ar ngut kiba la shah ktah bapli. Te hadien nangta kine ki la, mo, pyntip shapoh Hima, Hima mynta ka dang tukla. Te haba ïadei bad ka ATM nangta ka la biang kumto. Te ki nongshong shnong ngi dawa ïa kata ban weng noh ïa une u rangbah shnong ba u la leh dictator te. Phi la leh dictator palat, ym kum u rangbah shnong. Hapoh shnong ym thik kum u rangbah shnong ba u long, hynrei u la leh thik kum u syiem te. Namar hapoh ka ri, hapoh ka hima jong ngi, ïa ki jaka jong ka hima phim lah te da ka bor jong u rangbah shnong ban trei. Hynrei lada phim ïoh ïa ka jaka, phim ïoh ïa ka rai na ka bor jong ka hima. Ta ka daw ha ka jingwan jong u mynta ka 19 tarik ba u ong ma ngi kiba wan hangne ngim burom ïa ka District Council, ngim burom ïa kata ka rule jong ka hima. Namar ba ngi la dep pyntip shuwa ha ka hima shuwa ban wan shane. Ngi burom eh ïa ka hima, ngi sngewnguh eh ïa ka District Council ba ka la shim kam ïa kane ka kam jong ngi. Bad mynta ka sha, mynta ka 22 tarik jong u bnai January ba i la khot ïa ngi, te ngi ruh ngi la leit shatei. Ba ngi la leit shapoh ka office hima, ba la khot ban ïakren haba ïadei ban weng ïa u rangbah shnong. Phi, katkum ki daw kiba ngi la mention. Te ba ka jingkren jong u rangbah shnong u ong ba ngi pyntip direct shapoh ka District Council, ngi khlem pyntip sha ka bor jong ka hima. Kumno u lah ban ong kumta, namar ngi la ïoh receive ïa kane ba ngi la pyntip shapoh u secretary hima ba ngi dei ban weng noh ïa une u rangbah shnong. Phi, namar ka hima jong ngi ym don syiem em, ta daw ngi hap ban pyntip directly shapoh District Council. Te dei na kata ka daw. Mo. Te na kata ka ATM nga pynshisha namar ha ka por jong kata ka por. Te na ka liang jong nga ruh nga bat kum u CC, u nongshim attendant ïa ki job card holder, bad nga bat ruh kum u sangot shnong uban sam ïa ki shithi kiba wan na ka shnong ka thaw. Te kumta une u rangbah shnong, u Bah Kyrmen Skhem Shangdiar, u la ai ha nga ïa kine ki ATM card. Bad nga nga leit ban sam. Hynrei na ka liang jong ki trai jong kine ki ATM ki ong ngim shym la leh ATM. Te ngim shym la leh ATM. Te haba nga ai ïa kita ki card ki ong, don u rangbah u ong kane ka card la dep plie. Te ngim lah ban pdiang. Namar shisien ba la dep plie ngi sngewthuh ba kam long shuh namar la dep tip ïa ki nambar. Bad dei halor kane nga na ka liang jong nga ngam tip. Te nga shu ai beit, hynrei ma ki, ki pdiang ne ki pdiang ruh, nga shu ong shim beit ïa ka card namar ba la phah rah da u rangbah shnong. Te hadien kata te dap katto katne bnai na ka liang jong u rangbah shnong u la ong ïa nga ïa ngi leit sha Shillong. Ka kam ïa u ka dei ka kam kaba ma ki ki leh FIR bad ngi la leit hapoh jong kane ka, mo, kachari. Bad ïa nga uba dei uwei u, ha kata ka por u sangot shnong bad u secretary VC bad une u Bah Kyrmen Shangdiar ba rong rangbah shnong, kata ka por nong long chairman VC, te kata ka por la shah khot ïa ngi, shah khot hajir ïa ngi. Bad hadien kata une u magistrate uba kren ïa ngi u ong ba hap leit hapoh police station. Hadien kata pat de na ka liang jong nga ngam lah ban sngewthuh, hynrei hadien pat de ong to lada donkam ban leit sha police station ruh ngin sa leit. Hynrei hadien kata pat de ym shym la khot shuh. Te ïa kane ka kam lehse nga ïoh ha ka jingïohi jong nga ka long ba lehse na ka liang jong u Bah Kyrmen u la pyndep lehse kine ki kam. Hynrei nga kum uwei uba ïa don bynta lang ha kane ka por jong u ngam tip ei ei. Te hynrei ka dei ka jingleh khlieh hi jong une u rangbah shnong. Kata ka dei ka jingshisha. Te ha katu ka sngi 19 tarik ba ma i i wan ban pynlait ïa ki, mo, ki khubor. Te ngi la ïohi hangto ba une u rangbah shnong u ong ki ïoh por na ei ban wan shane. Ki ïoh por na ei ban wan shane katba ban pynbha hapoh shnong kim don por. Mynta ka 27 tarik jong u bnai September 2025, ha ka dorbar ba lum na bynta ka jingkyrkieh ïa kata ka karkhana ban shna plastik. Hangto ngi la ïakren te ïa ki mat ki jura, ka jingktah ïa ka khyndew. Mo, kumba ong ka ktien nongïalam is life. Ka khyndew ka dei ka jingim. Te na kata ka daw ngi la ïakren ma ha ka por, hynrei ma i pat da ka bor te ki force beit ban leh beit. Bad i ong ba pyrshah tang saw san ngut. Pyrshah saw san ngut. Te balei beit, balei pat ba kiba complain ki poi haduh 43 ngut ha ka complain. Te dei namar kata ka daw ka jingdon poi u rangbah ha ka sngi i ong 100 tam mo. Bad 103 ngut. Te ba soi pat i ong 83. 80. Te kumno pat ka poi complain haduh 43. Phi, kane baroh ka dei ka jingleh ka jong i te ban shu pynrem, ban shu leh ïa kiei kiei ki kam kibym ngi ki paidbah hi ngim sngewtynnat. Haba u ong i ban khot hapoh, wan shapoh shnong ba ngin ïakren. Kumno kein ngin kren, ka jingkylli, kumno ngin kren? Haba ngi da kren ha ka dorbar ruh ïa kiba ma u um sngewtynnat ïa ka jingai jingmut jong ngi ki paidbah. Na ka miet ba u shong u tied miet bad u pynsangeh bad u ong shong beit shisyndon. Kata phi ka dei ka jinglong rangbah shnong, ka jingshisha ka jinglong rangbah shnong shong ha miet ha khmat phi long chairman. Phim dei te ka bor jong phi ban bat ïa ka bor jong paidbah nangta ban pynsangeh ïa kata ka jingkren jong phi. Kam dei ka bor. Te haba ïadei bad kane ka kam ba i ong ïa nga to kam ha ki media. Mo, ha ki media kiba la lait ha kane ka 9 tarik. Haba ïadei bad kine ki kam, ïa kane ka kam skul mo. Te i ong ba nga nga dei khun ba strict. Te hooid ïa kata ngam lah ban len. Nga dei khun ba strict. U Kyrmen u dei para army bad nga, u dei khun Mideng, nga nga dei khun Misat. Hynrei phi khlem leh ïa ka nongrim bad ïa ka jingshisha bad ïa ka hok. Ïa kata te ngin ïeng ban ïaleh. Kam dei te ban ong tang ba long shipara shinmen ngin ym kren shuh, ngin shah liang. Kata kam dei phi ka jingsynshar shnong. Bad une u rangbah shnong hi u ju mlien bha ban phah soi blank space ki proceeding. Kane dei tang ka proof kaba nga shu sei hangne mynta. Hynrei ka don pat ka video kaba ngi la ïoh ban ring. Une ju mlien bha ban soi blank space, ban phah soi blank space ïa ki paidbah. Kane ka dei kawei kaba ktah, kaei kaba u la leh. Ka mut ba u shu phah sign blank space beit, ki rai shadien da la dep dorbar, ym leit sha ïing, kaei u thoh, kaei un pynrung proceeding hangta. Kata phi kaba ktah palat ïa u paidbah, dei namar kata ka daw u ong ba ïoh NOC na ka hima ïa ki jaka ban shna ïa kata ka factory ruh, ïa ka jaka ban shna, ha ki jaka ban shna ïa kata ka karkhana. Te haba ïadei bad kane ka jingshna ïa kane ka karkhana ruh, ha kato ka dorbar nga kynmaw kynjah, mynta ka 27 tarik, i ong ba la ïoh ïa ka bor na u Syiem, na u acting Syiem. La ïoh ïa ka NOC na u acting Syiem. Ngin leh beit, u ong. Ngin leh beit. Te uei pat uta u acting Syiem uba ai NOC khlem pyndap ïa ka inquiry te? Hato lah seh ban ai NOC tang na u acting Syiem? Ban shu ai la ka ai tang ban rah ïa ka proceeding beit, ki la ïasang ne baroh ki rangbah, uta acting Syiem ruh u nud seh ban ai. Balei um leh ïa kata ka inquiry ban conduct? Lada jia ba shah knieh jaka jong ki briew, u leit kam trai jaka jong ki briew, kumba jia mynta, kaei pat ka wan wanrah? Te dei namar kane ka daw ba ngi mih shakhmat mynta ha ki media ba ka jingmih une u rangbah shnong ha ka 19 tarik u shu da rap jot ïa lade te, u shu da rap jot ïa lade. Te dei namar kata ka daw kiei kiei ki baroh ba ma u leh ka shu long beit ba u buhrieh te na lade ïa kaei kaba u la leh ha ki kam shnong kam thaw. Te haba ïadei bad kata ngi sngewkhia shibun, haba ïadei bad kane ka kam ban phah ban weng ïa une u rangbah shnong, ym dei ba ngi pyrshah ïa ka jingleh jong ka District Council lane jingpyrshah, shu pyrshah ïa ka jingleh jong ka hima. Ngi ai khublei ïa ka hima, ngi ai khublei ïa ki bor jong ka hima, ngi ai khublei ïa ka bor jong ka District Council ba dei peit ïa ka tnat elaka ba ka la shim khia te ka kam jong ngi. Hynrei dei namar ka jingleh donbor jong phi wat hapdeng ba ngi la buh ïa ka complaint letter hapoh District Council bad u Secretary hima. Na kata ka daw ngi wan ban pynshai ha ki media ba une u rangbah shnong u leh donbor, wat haba ngi la buh complaint ruh u pynduh te ïa ki death certificate ïa ki residential jong ki paidbah, tad haduh ba ngi inform sha u Secretary hima, u sa pynphai kita ki residential, u sa ai kita ki residential. Kane baroh ka ïa phi kumba nga la ong mynne ba ka jingleh jong u u la leh syiem palat te, u la leh thik kum u syiem hapoh ka shnong ka thaw. Hynrei ka jingleh jong u la ba bun hi ka pynsngewsih ïa u paidbah. Tang kata hi. Kyrmen, ïong ba tang lai ngut saw ngut ki wan ban thad nawrang ïa ka shnong ka thaw. Te hynrei na ka liang jong ngi ngi pynpaw ba ngi kwah ban ong kumne da kaba shai ba lada nangne shakhmat i Bah Kyrmen i ong ba tang lai ngut saw ngut kiba pynkulmar shnong, hynrei ngi bun ban ong ïa kata lada na ka liang jong u Kyrmen Skhem Shangdiar u dang nud ban len ïa ki kam kiba u la leh, ngi ym banse, ngi hap ban wan. La phi ong katno bos, mo katno bos, katno kali, ngin wan ha khmat jong ka District Council ban dawa shisyndon. Bad nga kyrpad na ka liang District Council ba ka dei ban leh kham kloi ïa kane ka kam hapoh ka shnong jong ngi, hapoh ka hima jong ngi. Namar ïoh ba ka mih kaei kaei, namar ngi sngewthuh ba hapdeng kine kiei kiei ki don ki jingïakynad kaba na ka liang jong nga nga kyrpad ba na ka Council ba namar ngim don ïa u syiem, lada dei ba don ïa u syiem, lada dei u syiem u long uban shim ïa ka bor ha ka kti. Hynrei namar ym don syiem, ka dei ka District Council ba kan sngewthuh ïa kaei ka kam. Namar ka sngewthuh ha ki kam paidbah, mo ha ki kam paidbah ka don ka huri hura, ka don ka jingïakynad, bad ka don ruh kiei kiei kiba ki jingthmu ha lyndet ngim lah ban tip. Hynrei ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi kyrpad ba na ka liang ka Council ka dei ban leh kham kloi ïa kane ka kam hapoh ka shnong Mawryngpat, hapoh ka shnong, hapoh ka hima Mawlai jong ngi, khnang ban wanrah kumba la ong da i Bah Kyrmen, mo, ba u ong ba ka don ka jingshong suk shong saiñ. Hynrei hapdeng mynta te kam don ka jingshong suk shong saiñ. Namar ki bun kita ki khana, ki hamsaya, kiba na lyndet lyndang, kiba kynnoh bad kiba kynthoh ïa ngi khamtam ki nongcomplain. Te tang kata.